ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kahnyotrab Youth Council hisngi hadir mu Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District ula batha iki pulet baki day benle ik badan kam bandrat dingkhong iki jingsni ke bami nalum survey kablami neki brio ke wan shong petwer kila ai khuble yo DC ubala shim ya kani ke sinjam habe kran bekla pathai ko bor uba roy ko par syndrome ubri president jong ke HYC sengkme ulong makum ka seng kam song ya ha be ke jingkran UDC ke day bolong bon up hadu banadan karai jong ka kod din mangilala pet ko to kajaka ngila lab ko jing shong be an jong kibrio to kajaka ya ka bana kalem no ka seng ngila ajing tho kibor ba dai pet ya to kajaka ba kan thubru ya ka sorka jela ka jongi ka ba ka bana kalyang jong u deputy CM ha ka to ka sngi hi la tha ya u DC jong ka East Khasi Hills ba u dai ban shem kam kloi bat ban penbet bat ban pet ya ka jing dawa jong ka seng ti ka kum ka jing so thu ka jongi ka long bana kalyang jong u DC jong East Khasi Hills lo khat meeting menen ka sngi ya ka cantonment board ya defense ya office yang defense estate officer ba kumju ru nak liang jong ka Shillong municipal board ba nak liang jong police department hoi nilai i ba UDC jong ka East Khasi Hills sula pentip ba ula penpaw yang i ba dei ba ki kam runar la ni ki kam sneo ki bami nak tu ka jaka nak liang jong DC ula ada ban direction ya ka police department ba kan le ya ka badon kam nak ka benta bente la kam ya kanika ya ki jing sneo ki bami nak tu ka jaka kembang nilai penpau lomba ki jing lomba ka jinglet ka jongi ba kani ka jaka ka de kata ka hub la ni ka jaka pedeng ka bami shibun ki jing sneo kham tam ya ka jing supply u drugs bat ki ki jing sneo ti habai de ba tu ka benta ngi so ban ai khule UDC ba ka jing shim ka jong u yang ni kam nang man penting kana ba kani ka jaka ka nom de ka jaka ka bami shibun ki kam sneo ndai ka wei ka ba pen ka bangi ngim so ya hab ya ka jing kren jong DC ka long ba ka jing dawa jong ka seng nadu ko bastang kalong badai ban wengi kini gibriu na kani gajaka tendrai kat kum ka statement ka DC upen mi menen ka singiu ong ba un up hadu banda don kata kara jong ka kut haka nyu trip jong mentau panai namar ba kat kum ka jing sotho jong DC kani ka kam lani kani gajaka ka don hapo ka jing ele kies ndrai na kalian jong ka seng hadin mangilale ban jurip ya to kajaka hadin mangilale ya kendu ya kibor ki badai pet ya to kajaka ngilawat jing tip rut nalade ha badai ba kata kita kikis ki bana kaliang jong ka cantonment board bana kaliang jong ka defense estate officer kan pa kat kum ka jing wat jing tip ka jong ni hadu menta kumba kalong hi ka defense estate officer kala de pan job ya kis ya to ka jaka tarik beningkong hadin bala job ya kis na kaliang jong ka defense estate officer kila I notice ya langut kibriu ki badon ya ka business activities ki jong ki hakatu ka jaka bat kita ki langut ki brio ki dan tangi kidukan bat ki kam try tang ya ka jaka ka ba we brio ka long tang arspa adu sanspa square feet ki don langut ki brio we angut ki badon ki scrap ya ka tu ka scrap shop hung tu na ni ka ki jaka ba lum ni ki scrap materials but iwe pat ide brio banan ti kidukan hung tu ahmad ndre ka jaka lat na kata ketu ka jaka ka ba shong ki brio ki mangi ong ki shong bean kam don KSA kata ka dekat kum ka jing tip ka jong ni kau mut ba ka jing ong jong DC ba kani ka kam kalong subjudice ka district administration ka nomla ban le e kalong ka ek kamlong ka ba kamlong ka ek ka basisha ti halor kata ka nong rem na kalyang ka jong ni menta ka sngi ngila de ban tho how deputy commissioner jong ka East Khasi Hills how SP jong ka East Khasi Hills ha ka office jong defense estate officer kum juru how chief executive officer ban penpa ba nakaliang ka jongi hadin mangilawat jingtip ngilai kendu ro wat ikini gibriu ki bele kies uwe ni kita ki bele kies ngilade ban ni kendu yo tau briu bele kies ba nakaliang jong tau briu bele ka kies ula keren hangi na basai ban ong ba ka jingele kies ka jongu ka debit tik yang itu jakai ba don ka to business ban deal ha kiskra
Ketika jaka ka balat nang tu, kita jaka ki begitu ki beri ki syong ki sa kam don bentai bah hakata ka kies ka bamenta ka don apa ka court jong district judge. Ti nakaliang do ka seng ni ong ba bansyai ya kani kam khnang ba ka district administration khnang ba ki board sarkar kin sautu ba habai dei bat kini ki jaka ke bele kies mo lightly kita gidukan lani ki jaka lai jong langut ki brio nakaliang do ka seng ong kat ba ka kies kadang don lele kamat sa ko magalong ai ba ka court kan rai ndrei habai dei pat begini ki prapo hadu shispa tali ki long yeng ki ba syong basa be anyang tu nakaliang do ka seng ni kwa begini ya kini ki brio dei ban weng no mardo teknang ban ya syai hajaka nakaliang do ka seng ila thot mentang singi kini ki sau tali ki office bandawa ba kita ban pelong da spot verification haringkat bat keseng la dagi court yang ni bat kumjuk ru haringkat begitu ki beri ki badan ni kes kenang ba udisi ni sotu abu don ho office let's say ki don ki jing ai jing mun national shatai syai ba ya ka kam ti kwa kenang ba ka district administration kenang ba ka office jong defense estate officer kin lap ya ka jing shisha bat kin sim kam kloy ya kan ya kam ni kwa ba ki ban pelong da ka spot verification kaumut ba kin let hajaka kin khot ye gitu gibriu ki bayle ya ka kes maki kin pen i kanu ka jaka ka bayle kes bat kani ka balat kamut ba kani ka jaka ka bahe ka baya shom pat kini ki illegal settlers ya ki de ban shim kam no kham kloi te kata ka ri ka jing dawa ka jongi ya ka bangila da ban ai na da ka singi bat ngin up hapo sitayo balada ka sorka lada ka district administration bat ki bor ki bade pet kimle e nakaliang do ka sengi man si bangin sa simpat dakway ka kam hakabaha kani gajing thuang ila ong balada ka district administration kamle e om nakaliang no kaseng ngin sa khot ngin sa let hi harangkat ki press ki media ban let chachaka harangkat bakini gi bri bele kes khnang bagi pat ba kinom sotho bakala namar kat kum gajing mi jong dc gajing kren jong dc menen kala perlong penret mensir yang ni bat kumju ri kinong nong shong snong ban sotho bakala bakanir kan ni welcome ka bale se kan sa teng tena kaliang jongi ngim kwa ban pensa teng ni ka kam na masisien bangila sim ni kwa bakan bangin poi sa kathong kaumut ba kinong shong thap kinong shong bea nya ka jaka la kalong jo ka sorka la kalong jo ka cantonment board re ko badon ya po rilum khasi ba jan chang ni po rilum jongi ka ne jala ka jongi kidei ban cha be la da kim biang ya ki kot islam ki jongki haba ki shong isa ka hagita ki jaka habai dei ba kata ka jing tho ngim da tip tikana re kat kum ka approximate ke estimate ka bangi ya kali na sini stai ni kita beri kepada tu kaca yang ka kam dah he than de ki pho 1000 square feet dan re ka jingele akis pat ka debit thik ta peneng lai ngut ki beri ke ba jaka jongki ka debit tang we don arspa do lai spa square feet we don ado south spa square feet we don po sun spa square feet kita ke dihidukan ki ba mar sendrung penyo i ki don ang tu ahmat i lat na gitu hidukan syati sharum ka ba ki shong kini ki beri ki balok ki illegal settlers kam don bentai e ba ka jingele akis ka jing tawa ka jongi ka long bahadu menta imat kam kimya sha ka district administration udc syai bah ka defense estate officer officer ka ni ka office imat kam syai bah kanu ka jaka ka baki ele case bat kanu ka jaka ka balan dekat kum ka jing stu ka jongi ka long ba ka jaka ka bele case ki debit tek tang kini ki lai tli ki jaka ki berit deka balat nang ta ki di jaka ka ba kini ki bri ki shong beat teknang ban ya syai ka tangi ong yang in ele jaka ngin pen i bat ngin dai ban khot lang ing tigibri ki bayele ya kes khnang ba maki kin pen i shai ba ka jing dawa ka jong ki la ni ka jing le kes ka jong ki ka debit thek tang ini jaka ban akhmat nang to shadien ka jaka ka bagi tigibri ki shong ka de ka jaka ka bagi shong be an te lada filap lada lalap ya kata bagi shong be an ka jing dawa ka jong ngi la ong ro hang ni bagi dai ban le no ya ka summary eviction ko ngot ba ki dai ban be no ban shimi ki la kilinti kum no ban weng ki ni brio na ka ni ka jaka